Ka film American Beauty ka dei ka film drama kaba la ïoh ïa ka jingïaroh kaba bud ïa ki bnai ba khatduh jong u Lester Burnham, u kpa ba la duh jingkyrmen na ki nyngkong, uba la mad ïa ka jingkylla kaba khraw ha ka jinglong shimet jong u, hadien ba u la ngop ïa ka paralok ba jan tam jong ka khun jong u. Ka jingpeit bniah ïa ka plot. U Lester Burnham u la sahkut ha ka jingïashongkha khlem jingïeit bad ka Caroline bad la pynduh ïa ka jingïadei bad ka khun jong u ka Jane da ka jingsngewsih bad jingsngewsih namar ka jingim bad ka kam kaba sahkut jong u. Ka jingpeit jong u Lester ka kylla hadien ba u la sngewtynnat ïa ka Angela Hayes, ka paralok ba itynnat jong ka Jane. Da kaba la pynkhih da ki jinglehkai jong ka Angela, u Lester u la ïehnoh ïa ka kam jong u ha ka company. U la pynbor ïa u boss jong u ban ïoh ïa ka jingpynkylla kam kaba sngewrit. U la sdang ban trei hi ha ka jaka bam kaba stet bad u la ïoh biang ïa ka jingsngew laitluid bad jinglong samla lyngba ka jinglehkai bad ka jingdih kanja. Ka Caroline, ka tnga jong u Lester, ka dei ka nongdie jaka kaba sngewtynnat bha ïa ka jingjop ha ka liang ki tiar ki tar bad ka dur ka dar. Da ka jingbym sngewhun ha ïing bad ha ka kam, ka sdang ïa ka jingïadei bad u paralok jong ka, u Buddykeen. Katba ka Jane pat ka sngew ba ka la shah pynïakhlad na ki kmie ki kpa jong ka bad ka thaw ïa ka jingïadei kaba jan bad u Ricky Fitts, u para marjan jong ka uba don jingeh hynrei uba sngewthuh jingmut. U Ricky uba don u kpa uba lehbeiñ bad uba sbun ïa ki shynrang bad kynthei, u shem ïa ka jingitynnat ha ka jingim kaba rit lyngba ka jingsngewtynnat jong u ban ringdur da ka kor ringdur. Ka jingïadei paralok jong ka Jane bad u Ricky ka nang jylliew sha ka jingïeit. Ka climax jong kane ka film ka pyni ba katba u Lester u dang bud ïa ka jingkmen, ki jingkhmih lynti jong ka imlang sahlang, jingbym ïasngewthuh jingmut, ki pynmih ïa ka jingeh, ka jingïadei jong ka Caroline, ki jinglehkai jong ka Angela bad ka jinglong jingman jong ka ïing ka sem kaba jynjar jong u Ricky ki poi sha kaba kut. Ha ka miet kaba sngewsih, u Lester u kyntait ïa ki jingkyrpad jong ka Angela haba u sngewthuh ïa ka jinglong rit paid jong ka. Ha ka jingbym ïasngewthuh jingmut kaba sngewsih, u kpa jong u Ricky, u Colonel Fitz, uba ngeit ba u Lester u pynshoi ïa la u khun, u pynïap ïa u Lester. Ka film ka